Arsngi hadin baka Voice of the People Party VPP kaseng san hima ka badon hakaliang persa jong ka yeng dor bar thau ain ka jela kala pelai pai ba ya ka thup kerteng jong ki kertong jong ka kiban aireng hak election MDC Shaka Khasil Autonomous District Council but Jaintia Hills Autonomous District Council kabala banlong House number 1 kalami ka jingkano normally jong kani hi ka party ba ka State Election Committee but ka Central Executive Committee ka party kimsyam lasngap yu hakabai day but karai nakbanta artili ki MDC constituency hakha sales kini ki MDC constituency ki day na jayaw hakaba ka party kalarai ban penyakun do ba Denzel Archen but na mokhar penthorung phra do ba strong pillar kharjana uba adilbat nongrum MLE Shillong North constituency kabakta lang ye kite ki RMDC constituency uloong bakate karai jong ka party halor kite ki kertong kalami wat hadien ke jingun tujuk u ban sange shwa nakbanta kini ki artili ki MDC constituency kejingmi kita ki artili ki kerteng kala penlong ki nongkersan ka VPP na Shillong North banbu jingkli yomeli ba hatu dei mau ba menjur ni la shule dakarai party bat kumta ka janmir ka santrik nai wing arjar pusau uba adelbat ulahab banlum dak jelang banyathir halor kani ka benta habakren jikilar pathai khubor uba adelbat luong ba kerteng jong ba Denzel na jayaw kamde ka bala menjur henrei don de ki wepan kata laingot ki bola pha ban yamir jingmod bat ka State Election Committee ka party henrei kamsyam lasngap yu ulong bo ba strong pillar ude bola pha ka kerteng jong u ban yakun na jayaw henrei ka kerteng jong u ka pau ban yakun na maukhar penthorung khra shushu wamili ulong ba kani ka peni ka jingbam khain snap ya u da ki bor ba halor ka party bat kalong ka e ka basngsi lada kamdon ka jitrailang ha ka party ka bo pai ba wai ba ka jisnia kumbalong menta hani kesengi kumu emali jong 17 North Long constituency ngasode namar ngan chu sangap kanumlong kan spen bon kan spen mi bon ki jingkeli hoi walada ngadon apo ka seng VP ngangit ba ka seng VP kan suthu ya ke kan ngrim ka banga ngadon ka banga deban kren nganumla ba chu sangap namar kan pen mi bon ka jingkeli khamtam ha bai dei ba kan ni ka jingrai jong ki kertong kiban mi khmat lem nak bantani election MDC kaban salong kawai gede na po 19 jaw constituency bar kawai gede na po mokhar penthor constituency tengah lum khanang ini gejalang namar kalami geje keren bakumno bai ba strong kharjana ngaboromi ide blaya training card lema ki por ke balet no hadu menta ngamdor ke bolong personally but what ya i dichen rumo i dansel ngamdon ga no bolong personally lani ba arjen lani ka seng VP bro ko wingi don lang kaju ndrei kapan kan mau nga ba makiki ka badai ka bayong ngaso ba de ban ong ka bayong ka bali ade ban ong ka bali lengom ta ngandu thia ter mar ta da ngalalum ni ke jalang ni ngi ringkat ki members ki badai ki unit of fair jongka constituency namar ngam kwa ban shui no lendet yaki kidona pareng ke jing krumar jimut kidona pareng ke jing keli pertho ngamlang ban keli ngamlang ban jubab namar ko mengitip lang baro ba ya ka kerteng jong laingut ka badai ka kerteng jong i ba babet nang ta i ba strong bar kumju i ba Nixon ngala recommend nakani ka 19 jaw constituency ka recommendation jong akarong ba clear ngam simla recommend ya ka kerteng magdi ban yo be Mr. A na Mr. B dengan recommend pat ya ka procedure ka ba State Election Committee kadai ban rai barkarai kadai banong ka bahatam barka badaitam kham ka mi ka no ka jing sanut andi ka je pher jumut hapreng jongi parano yalam bari ka kerteng jongi ba Elias Susngi ngala recommend ang haju opor napo ka mokhar penthor constituency namar ka mokhar penthor constituency barka jiau moprem constituency kini ki artli ki MDC kia kata lang barka 17 North Long constituency kata lengi pai ke MDC terengi pai ke mali pat ka moprem ka mokhar ka bangmi khmat amata mokhar jiao bar kumju ka penthor ka jing lum ka jongai ni ka meeting kam dik mo ko bane persya ela ka jong ka seng ken sotu mar ha ka pratrik ngako an pensai biang ni pra members ngako an pensai biang ya ki pai ba ha ka pratrik ka dik singi ka bala khot ka State Executive Committee ka bangar ngadon lang kesan lami kerteng ta por la summit lembaga State Election Committee saka SEC kabri ka State Executive Committee ba
yang ni ki kerteng kila recommend nak banta bakin long kita ki kertong ten la pulih ya ta ya ka kerteng hakasi pratrik ke bolong ka SEC ke ba ngar ngadonang kami kersan ke kerteng ke boong napo jiau ke pada dichen belaya direct support ka state election committee khamon lembaga recommendation jong aku memeli but kumju iba strong pa iba apply na po jiaw kami pa na po mukhar pentor te kalong dak jingkali bahe ngiso lingo ngiso kendit mli ta mga ki pai ba nok sok jong konstituensi ki ba ye jupra ki keli bar ki ong imat kani ga kam junu emali ubla recommend ni kerteng ke jongki ngangan dei we to emali renga ong ya parti so burom ya burom lang markeliang na mar ngidon tang sangut Idora sawut iktu ki konstituensi ki bamdon ki representative lesi ki MDC ki amali to kadai hi da jing start jong state election committee jong central bangin shim bangin rai ki candidate nrai kham tam bangini ki konstituensi badon ki representative subha burom shimlam ki jing ai jumut ki jong ki khram ngin don ka jing sulong trai ngin don ka jing clear bangin pendap ban beteng ya ta ka mission tian rai kalong kadak ka jing keli bat kalong ka jing kendit kaba hakasi pratrik kami kerteng jiba strong ibang burom mi rekat iba dichen ngamdor ke ibang personally hendrai ngahaban keren mga sulong try yang ni konstituensi kabang nami khmat khanyo tur kisnem ars term kumu MDC bat ar term manta kumu emali kumu nganum keren kumu nganum tip ngan kham tip khamba mga hendrai kamut ba ada kadon ta consultation nata ngidon ke jingi mer jumut ke je keren klempep ekonomi kini kiki ibaro kani gade ke jingi alat jong ka SEC ke jing nyo ben yang aku memeli ke jing long underestimate bar ka paratrik ke bagi penmai kerteng ngala persya hapreng ke central meeting hapreng ke state executive committee meeting ke bagi donang haju opo bagi donang hata ke meeting bat ngala persya ngaklem thok ngala persya bat ngala bangam pedang ya kani karai ini kejing lek lendet jong ka state election committee bat ka state executive committee tede lor tanung rim katari pratrik te sipotrik si sonde ngapa ka message syaka state executive committee lembaga WhatsApp group ba kharwai tarik nai pat rai isi na ka banta ka jiao bar ka mu prem oi nam ta ka jiao mu prem par ka mu khar panthor burom lem wanung parai ni nesong ni perkhat ni phli jumut khana minum bakla kata kadai sipotrik ngapa da message bar kharwai tarik kisim kharai pat lendet nga kum num dom kunung sulong lingo atau kim dong kam oinga atau kim dong kam oi kini ki para members bane tre na ka banta kaju ka thong kai ka daw ba khap anong lendet teden ta daw ko pi members kan sai tang si sien ki wan ra ni kerteng but kirai bar ki pen scam ru ta singi ban ngang ombang hamdan bertabak ni karai dia mar kadang selum ini ke meeting dia makwa mele persya ke parti ke bang ami khamat ke parti ke bang ada ban rai makwa ban rung si parti ke bang makwa ban misu stang da don kidau kata kaya da kawai hab api ke por ti de halor tanong rim halum ini ke jalang ban pensai yagi members ngakhamio ro ban sim resolution namar kidon ki belong siteng sawai belong siteng sawai namar ngaban sim karai ke jing start mengamkwa ban don ke jing pat ke jing pra marka por kam sa shu ikasti gejungi banaya pat ko muja benrio henry ngaku ban ong tani kawai ban pensothu ik para members ban bel ya confident jokin ong kersan balan ngadon position no haruling ngadon parti ngadon independent kai ke balik ke boyong bat kai kebangan kongo banong yes man kadai tang yo blai ba em marwai om ki ibaro ti tai bang squad pen pau nak leo jo Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya